Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Haka jing kendo bat kinong patay kubur ha Shillong Press Club, haka laiterik mantau benai rempang arajar arpau. UMLA barem ke Nongkram constituency uba Arden Miller Basaimoy ula penbena ban khot da kejelang yu khon hajar jong ka bri hunyo trap haka hendro trek mentau benai rempang arhajar arpo Hamadan student Jayau Shillong uba Arden Miller Basaimoy ula yatho ba kani kejelang kan long kum kejing sedang ya kejing ki pajba halor ki babon kimat ki bakta ya ka bha kamian jong ka jai benreu kimat ki bakham kongsan ki ban yekran hakani gasngi kindai halor ki an jong ka jela ki bayatin kho bat ki an jong ka sarkar pleng kayo ka kot jong ka jaj ben reu ka jing pandan kam bakla da ki reu khwan men toy shimen ki mar po khandau hakani ka jela karokom bat khandau ukhasi ki kam bam sap bat ki we bat yakani ka jelang on pelong nadu kapor khat ar baje ka shiteng sngi sheneng kimat ki ba ngimyo ban yekran ne kalong ka jing tai ka jing pen suthu bani ni don kam ya ka revolution Nyen pai menta shaka jing hiar jong ka jabriu hakayo kokot nyen pai menta shaka ta ka jing hiar apre ubaduk ubaruspa agini ke sngi pamata ubaduk utristom rela nang khanga ya jing tristom ju tele se ka bangan dum por bangan tai ni ni ta ya kani ka lempung haka ndreu tre nang tangi pet ya kani ka spak mariang go bleu lo kerku ko mapiti poro adin baka NGT kala khang mo ya ka kamti doyong Hendrei ni baka ta ka ti yong ka jelai bat kala nang pau pendren ko menta mo ki kunungin susna namar play bu kurkhu ikri ji ukurkhu bayangi baro iwe puing ini benta nak ta ka spa jo kari ne ndei tam to bunut bania khayito ni bania luti ya kani ka ya ki spa mar yang jong ti kani er gande ka tawa ka bomot ba hakani ka si ni tairu ya ka jingjlei ji ki kam bamsa kini gi ha hakata ka hakikam bamsa ka jingle bamdei ya la ka jong ka jat mri te nantang ini keren tu ialah ka jong ka jat mri maka jumi bah ka jing ya keren mo ka jumi bah ka jing keren baden hinkren ni ka jat mri mangi hite kita ni ki daw yeng le si ki bangin ya ta ya kan ni ka si bakum ka jat mri kam la long bangin long kum ni ka bisni ka pihun ka khwan mo kan de ka win ki isu ru ki bangin ya keren ha kan ni ka si nama hal bukut ni kan ni ka de jing sha mo ha kendong ha bari ni keren bali ni long kum ni prami ya ki wengi kloy ben isne indre ya la ki jong ki para ya la ki jong ki men ngimdon ka men sim ben isne la ngi yo la yo kodong le si mo ngi kham le para mangi ben yo puri pana ba